Ujisu ulawan siya kaneka partay banay jingim. Haka gospel jongo yanis shipo ngipule shipo bi ngipule ngalawan banay jingim ka jingim kaba pura. Ka jingim kaba pura. Kaneka longka jingkwa jong ujisu yangi jingim kaba pura. But hakaneka por beminda ngi puson kumno ujisu ulay hangi yaka jingim kabapura. Hakaba shashitam halaka medjongo hakaba shashitam nagabinda jongi nagabinda ki pop jongi ujisu ula penim yangi. Ula kwa ban penim yangi baro ban ngim don bor haladay shimet ban penim yaladay. Ngim don bor ban penim yalade. Ngim don bor ban longi balai loid. Ngim don bor kindi yaturu ban lai loid naka jinkit bakia kabadon haga jingim jongi. Tengi don kam yaga jingi rap jongu jisu ban lai loid. Bat kumno ngilai loid habau jisu ula ple yaga snam naga binda jongi. Ka jimple snam jongo jisu kalong ka jingai la diangi ban longi balai loid. Ya ka jimple snam jongo jisu kalong ka jingai la diangi ban im hakane ka parte but ban pinpura ya ka jingim jongi ban yakundu yawu markumat ban shong ha kamon jongu yaro yautrai soto ne kalam soto Kaneka deka jingkot ka jongu jisu yangi baro. Ngide ban long ki balai loid. Ngide ban long ki balai loid ha ka med jongi. Ngide ban long ki balai loid ha ka men siem jongi. Ladangi im ha ka jingsha temrao jonga pop ngim pat long ki kun ki balai loid. Ngim pat pediang ya ka jingaye jong ka jingsha shitam jongu jisu halo jongi tang habangi kongo yaw jisu tang habangi penim yaw jisu ha ka jingim ka jongi ngilong keba lai loid shubanong ngilong kristan ngimpat lai loid bon apreng jongi ngilong kristan henre bon ki kristan kimpat lai loid na marbale ha ka Europe haka rifareng minda yaga jinget kristan kakiarno bon ki rifareng kim don jinge satia hau jisu kiong kilong kristan kiong kilong ki ri jong ki kristan henre kim don kristan pinban but ki pinmi kawe hadin kawe pat ke ain ba yada yaki beryu banyum mane yaw jisu. Kani kade ka jinglong jongiri fareng menda. Hagini kisngi ngala yosngo hawe kawe ka kubor na ka re France. Let's say don't give up pule. Don't give up pule, don't give up yosngo. Kaya kata kubor basngo si na ka re fareng. Yosngo ya ka kubor basngo si na ka re Canada. Ngiyos ngo ya ka kubar bas ngausi na kiri Australia. Ngiyos ngo ya ka kubar bas ngausi na buon kiri na Brazil, na Argentina, Latin American countries. Ngiyos ngo ya kubar ngausi na kiri Germany. Kine baro kilong kiri bakalain jong ki Kristan mensua mendate kim de ki ri jong ki kristan yaro yautrai min hakene katayo hakas nginin kong South Tarik March 2000 arpusaw ka ri France kalashim kawe ka jingarai haka parliament jongki rengkat bad henyus pa prapongot ki Senate members, MPs, kumbangyong MPs. Yake bangi jid MPs, she's in son's name. Ngi jid yaki MP jongi, bakindo Malaysia, padeng haka Delhi,
ban shim ya ka jingrai naga binda ki riba rokawe. Kum kine ki MB Jong France kintup barokoit ki don praspa sanpo arngut. Napadeng praspa sanpo arngut ki MB henyus pa prapongot kila rakti bad kila menjur haka rijongi ngi shaya ki beryo ban penhap kon. Kila rai ngin syaha ke rijongi bangin pelong ain ban shaya ki beryo kamdam ki kinde ban penhap kon. Henyus pa prapongot kila rakti bad ki menjur tang henyopo arngot kim shimla rakti kim shimla menjur kabamot henyopo arngot kilong ke bala jejong oble henyus pa prapongot kilong ke bala syakin dai da oble ya royau try kari bakalain tam jong ki kristan menshua kalong France nadu ka French Revolution ha kaba piki penyap ya kilindo ha kaba ki pentawa ya ki duan ga dupat da kaba ki le ya ki kambasiniu ha ki inkentang ga jongo bale ka jinglong jong ki kala minda kane kalong ga ribatalot jong ki kristan Germany rangkat bat kinong yalam kristan kilastang ban penslori ki beryo ban syong para shinrang syong ka jing syong ka para shinrang ha Canada kilapas kawe ka jing ain kaba ki ong bill C4 kaba keren omdon conversion therapy haka rijongki omde bandon conversion therapy omdon kamban hikaya ki beryo ban kelaka bamot haka rijongi omde ban hikai baki banget kin kelaka bamot omde ban yalap yaka Bible omde ban yalap syapanga jingkala kabamot omde ban yalap syapangi pop ha Brazil kila pas lupa ya ka nekahain omde ban yalap ya ka jingkala kabamut ha ka rijongi omde ban yalap bad hikaya ka Bible ha ka school jongi ko himen ko para pis ngokum no hato kum gini ki kubor kalong ka kubor ba kemen ngaku abanong kane kalong ka JUK Jong KHRIST LAMLER kane kalongka JUK Jong KHRIST LAMLER ha kane ka JUK kitu baro ki bam ngeit ha Jisu kin kelon kitu baro ki bam pediang ya Jisu kumunong penim ha ka jingim jongki kin kelon kito ki bam treban kela ka bamut kin kelon namar ka JUK Jong soy kalastang ban trekam borba ngiim ha ka por kabakado ngiim ha ka JUK kabakado hadin kane ka JUK ngi baro ngi ha banyang ha kamat uble u Jesu Christ u nom bishar u ban sawan ha kaburam ban bishar ya kibayim bad kibayap ya ke balajid kin iyang ha kamon jongu ya ke bala syakin daid kin iyang ha kadiang jongu kaperte kapenkare nagabinda kata kapor ya ki nongsen shar jong ki ri baper ki pinmi ya ki ain batimai bakaban hakaban sha ya kapop kinongsen sha jongi baper jongi ri baper ki yaslok paramaki ban pinim yawu ukris lamler
Namar. Kalong gajimmen doy yakinong sensyar bansa haka bor barabor lada kipin kalain ya ukris lamler. Lada kimpin kalain ya ukris lamler kinumla sajunam haka bor sensyar jongki. Namar ladang ilong ki babas kem ya ka jingi kai jongu jisu bat ka gospel ngidon kam ban kala ka bamod kai ka basuk ban mane ya ukris lamler ban kindi burom ya ukris lamler mane ya ukris lamler namarunai lut ya ka himabaro ha ka jimpen shoy jongu jisu ha karikenja uksuid ula ong hawu jisu lada mela bandem bad mane yanga nganai lud ya ka perte barokaway ko himmen ko para pe saudong jambi ka juk jong ukris lamler bun ki himmen ki para jongi bun ki nong yalam jongi bun ki nong yalam balang jongi Buon ginong yalam ri jongi. Bagi ri baper. Kila shash kor ya ukris lamler. Bar kila stang bandem. Bar kila stang ban mane ya uksoid. Ya ubaman. Namaruterwa ladapi mane yanga. Nganai lud ya kaperte barokawe. Nganai lud ya ka jinx ngau ba barokawe. Nganai lud ya ka kaspa jong ka perte barokawe bad bun ki beryu ki kongo ya ukris lamler piro lese ki bas ngap yanga piro pilong ki bamane ya ukris lamler ha ka jimbam boy perka jambi ha ka jimbam snautu jambi piro pedang kongo ya ukris lamler haba utterwa ya pia ka jinx ngo baba bon jai bon gi kon samla jongane ka juk ka baminda ha ka jimbam sautu jongi kidang mane ya ukris lamler hana kiong kilong krustan henre ki kam jongi pad kilong ki kam jonguk suid bon gi longo pa jongane ka perte minda kilong ginom mane uksuid om denong mane ujisu haki inga sem jongi haki imlang salang jongi haki jimbam sautu jongi kidang mane ya ukris lamler haba pim ai por ya ujisu haba pim kongo ya ujisu haba pim im ya ka jingi kai jonga gospel pidang kongo penban ya ukris lamler ya ro ya utrai ya ro ya utrai ya ro ya utrai haleluya haleluya ko himmen ko para hari France ha ka South Tarik ha ka ne ka tayo kala don ka jingshad yenda ka parliament kala pelai dia ka ne ka ayin timai ba kino ki brio kilaban pinhab kun kadbamon ha ka mat ka Eiffel Tower Kakamat ka Eiffel Tower, Mont Eiffel, ha Paris, ki don ki kinde ba shinrang, ki shatkaman barro shisngi, barro shimid, daka ba pinriam ba ya ka Mont Eiffel. Bat kila ong, ka med jongi, ka hot jongi. My body, my right. My body, my choice. Ka med jonga, ka hot jonga, ka med jonga, ka jingrai jonga, kane kalonga slogan, kane kalonga slogan, kane kalonga pang, hakabakila shatkamen, my body, my right, my choice, my right, my body, my right, ka med jonga, ka jingrai jonga, ngadon ka bor ban rai, halor ka med jonga, ngadon ga bor ban rai kumnongan im ha ka jingim janga ngadon ga hot ban rai halor ka med janga ngan ka ukon ne ngan penyap kon uji suong ngalawan
banai jingim ka bapura ki beri kiong ka jingim jongi ka de ka jongi ka met jongi ka de ka jongi bad ngin le mon bad kane ka met sotanat kane ka de ka jinglong jongo KHRIST LAMLER uksuin haba ula pensyo yaw jisu hagari kenja ula wanong bale pisat tengan haka medjompi penkala upu yakini kimau bale pidon kam ban shashitom ban job yaka perte mane yanga nganaiti yapi yaka perte minda buon ki kristan kilong ki bawa shortcut buon ki kristan jongi minda kilong ki bayin yaka shortcut lindi balingkot ka jingim basuktan ka jinglong ka ba komen ka jinglong ka ba pinsngaw ba man paiway ngikam it ya ka jingsngaw ba jong ka perte my body my right ka jingim jonga ka hog jonga hato mapi baro ki ba syong hang ni bas ngap yanga pilane bandong ka jingim jompi ka bodon ka de ka jingim jompi mano balai met yapi mano balakha yapi mano bai bor yapi mano bai jingko jingya yapi lese ka science ka ong ka jingim ha ka perte kalawan lemba ka big bang theory lese ka science ka ong ngilayo ya kene ka dur ka darubriyo minsuang ilong shri na ka jinglong shri suki pasuki ngilakala shikala ban ngilayo ya ka durbriyo ka science ka ong ka start science ka ong ka start science ka kendait ya uble ka start science ka mai burom ya ubele tau ya ka perte ka start science kiong kade ka jing start perte ka pinwandur ya kie baro wat ya ka jingim jangga perte ka bible ka ang baro na dong syadong balatau ha ka perte ka wandur na marubele ulatau ya ka ya royau try ya royau try lese ki kon ke bastard hangne ki ong ngam don kamu ble lese bon ki kon jangene ka perte wadi ki kon kasi jongi rukinong baleng adon kamu ble namar ngalaban sautu na dong syadong lemba kane ka perte baminda ngalaban sautu bad im da ka bor jang technology dan bon ki kon samla ki ong ha kene ka JUK ngam don na ye namar ngadon nadong syadong ha ka jingim jonga ladang along bastard ladang adon ke jing tibit ngalaban manage ya ka perte ngalaban manage ya ka jingim ngalaban penbiang ya ka jingim ngalaban penbiang ya ke kam ke jam ngalaban penbiang ya ka bam gadi namar kaperte kalong kenra jonga lese don ki kon samla kiong jing start kalong ka kenra jongi lese don ki beri kiong kaspa kalong ka bor bad kenra jongi lese kinong yalam kinong ka bor sensyar kalong kenra jongi ngiha ban ngawotu ko himmen ko para ba uble ulawan ningkong nangda kalami imlang salang na kaimlang salang kalami politics na ka politics kalam shimla miya kaniyam na kaimlang salang kam shimla miya kaniyam Henry uble ulawan mit ningkong na uble lami kibriyo na uble lami kimlang salang na imlang salang kalami ya kabor sensyar ban yarab ya ki konjong uble ban im suk
im sign. Kain ka role baro kalami ban pinch ngai ni kibrio ban yadaya kibrio ban penrendi ya ka jingim jongi ha ka nega pertei henre menda kae ka badang jia kalong ka jingjia bas ngausi don bon kibrio ha padeng jongiru ki bas ngau to bakala ya ublai ki bas ngau to bakala ya ka jingim ha ka pertei Nagadaga daw nga ang happy. Ngidang im ha ka JUK Jong KHRIST LAMLER. Namar KHRIST LAMLER ulong ubat chalak. Ubak koloy ban pinngit bijangi. Ulong uba buit, ulong uba sniu buit. Ulong uba siandi. Ubala ban pinngit bij yakibashida jong ubale. Yakibalui jong ubale. But kiba lui jong ubale kingait beach ya KHRIST LAMLER. Nagadaga daw ko himmen ko para ngidon kam ban kendit ben riyu. Ngidon kam ban duwai jur. Nama kaperte kabamanga ban mapim omdeshu perte bashida. Ngiem ha kaperte baklain. Ngiyakendo ya uksoy basyandi. So to nagadaga daw kaying kasem jongi ka jot. Nagadaga daw buon ki Kristan ki hiar na ka jingkoy. Nagadaga daw buon ki Kristan ki kongo ya ka pop. Nagadaga daw buon ki Kristan ki shongkelim. Namar kiba shongkelim kiong kumno ka medjonga ka hogjonga baro kiba shongkelim ki perkadayo ka medjonga ka hogjonga ngadon ka hog ban shonglok ngam perkasyu ya ublay ngam perkasyu ya ka jingkuy jong ka met ngam perkasyu ya ka jingim badu blay ngam perkasyu ya ka gospel ngam imsyu ya ka gospel so to ni em kibadi kiat kiong ka medjonga ka hogjonga ngim pat ya per hadu kata na ka slogan jonga France minda ha ka rikasi hilsru ki kun kasi ki balong ki Kristan bapura Kistang ban kongo yau KHRIST LAMLER menda. Nagadaga daw ko himen ko para. Habang astang ban penkare nagabinda kane kapang naadus ngi pale kasurjo nga shuja. Hadus ngi balang kamlele. Henry naadu kapor ngastang ban penkare ngalas ngautu kindit kinsan. Laset ya ka surjonga. Namar kwa bangen keren ya ka neka pang. Ukam ngawatan nat ladang is ngabjar. Banyum peni ya ka perte kae ka badang jia saudong jongi. Yaro yautrai. Hallelujah. Haba pelait ya ka neka ain preseren jongari. France, Emmanuel, Angkomne. France is at the forefront now. France is at the forefront now. Kari France minda kalong hakamado. Banyalam ya baro siya kaneka pop. Nakabinda jongki jingpen hapkun omde ka pop. Henry kadeka hok jogi lada kajimpin hapkon kalongga hok jongi beriu mangabad mapi nginum don shu hangne lada ka kami ki pa jongi kiong hana kane kadeka hok jonga
bangam kwa yaw ne ukon hapo nganganom yang hang ne kumulindo pipinom syong kumne bal ngap yanga pipinom syong hang ne ban mane yaw jisu kadenem de yes or no ong jam yes namar haba kakimi kipa jongi kiong kamet jongi henre kamde kahok jongi kamet jongi kade kahok jongu nong tau kamet jonga kajingim jonga kade kahok jong ublay ula tau yanga kajinglong lindo jonga kamde kahok jonga jinglong lindo jonga kade kajinga ye kabangalap yopdiang na ubale kajinglong longumi jompi kamde kahok jompi lada kade kahok jompi balengi don khapdeng jongi ke longumi balengi sautu ni em lada kamet jombi kade kahok jombi balengi don ki shikurim bam don kun lada kamet jombi kade kahok jombi bale piap timde ben yap denem de yes or no timde ben yap lada kamet jonga bade kahok jonga kamet jonga bad ka jingjir jonga ne jingrai jonga ngade banjid banganum yap bale pim jid banom yap lada kamet jombi kadon kahok bale piap abakinjo henry po ne hinyepo ne prapo snansnem bale piap kabamod या के जिम्पिन बना जोंगिने की री किमडे की हॉक किमडे की जिंगशिशा की शुत्तो की ब्रियो बन मने उक्सोई की शुत्तो की ब्रियो बाकी शुपिन गए की ब्रियो बन मने या वो क्रिस लामले कडेने हम डे सोतु ने कलम सोतु कने कड़े का जिंगशिशा kaba manga ban mapi ngide ben sautu namar bale ngayalap yapi namar ngi ki kon kasi ngi koloi ban buding yakiwe ngi long ki kon kasi ngi bud nuksa na kiri fareng nakabinta jongi ki nong free fareng ki long ki babhatam ya ka rukam pong jain ya ka rukam yad ya ka rukam bam ya ka rukam lebaro ngi budiano pareng lasai lasus ngi kane kajingi kai pareng kan sustang ban shangiro ngi kikon kibakain sarong keren sarong bangilong ki jilla jong ki kristan ngiro ngin bur tineng ya kita kijingi kai lada ngimdon ubale hapo jongi lada ngimdon jisu hapo jongi sautu ne kalam sautu ni em nagatagat daw ko himmen ko para haba ngiyoi kano ka jingjia saudong jongi ngide ben kindit ben rio ngide ben yam ngide ben tidia ka shadem jongi ban ngide ben nong koble ngila bakala ha ka jingim jongi namar ngi sauto ngimdon hok eye holiday shimet light no ya ka hok ka bawan na me kumno ka hok kuble ka wan shangi kumno ka hok kuble ka wan shangi ong kumno ka hok kuble ka wan shangi lemba ka jingsha shitom lemba ka jingyab lemba ka jingmi pa jong ukris kahok jong ubale kalawan siya kaperte habaki beriyu kilayim kat bamon
Lemba ka jing uble ula penduno yakibriyu balaong hana ka medjonga bat ka hogjonga. Lemba ka Sodom Gomora uble ula penduno yakibriyu kilaong ka hogjonga ka medjonga ka hogjonga ka medjonga ka jingrai jonga ka medjonga ka jingjir jonga uble ong pi bakala pimdon hog eye banjir light no ya ka hog nawan na uble uno ubriyo kano kabriyo bamyad ya ka hog jong uble kiyay siya ka jimpendrem baroshi jingim kino kibriyo bam kongo ya ka hog jong uble kiyay siya ka jimpendrem bam jukod yaro yautray yaro try. Ko himen ko para piki bas ngap yanga sngotu yakane lada pilong gikon ba ong ka medjonga bat ka hogjonga ngan lekat bamon dakane ka med pila bakala namar katasin piong kumne pidang jid ya ka jimpen rem bam jukot ya ka jimpen chitam bam jukot namar pialong kawe badu KHRIST LAMLER lada pialong kawe badu KHRIST LAMLER ka jaka shong jongu KHRIST LAMLER kalong du JUK uno ubriyo ubayalong paralog badu KHRIST LAMLER ubayalong paralog badu ksoy ka jaka sa jongi kalong ayo longayo du JUK pipin kare nagabinda ka du JUK ha kabayalong kawe baduk suy nagadaga daw ko Kristan bayid baro kendit bendriyo no lam kumda piyim ha kata kajimbishar kadu kaban pinkaladia naki babha naki balajid Shaki jaka jongi bamshim lajid. Nagadaga daw ko Kristan bayid ngide ban husyar ba ya kajingim. Pide ban jid yaw jisu ha kajingim jampi. Pide ban jid ya ka gospel ha kajingim jampi. Bat pide ben temai nagabinda kaburam jango try ha kashiti jango Petrus iwe san pra kindai kahikayangi kumne na kashiti jango Petrus shiti baningkong Petrus san pra kindai kumju piki no pra Tole tibriyo bato sharay. Unong shun jumpi. Usoitan. Usyangkeleng. Kum using. Bakerho. Uwad banyong ngoy. Ya uno. To yang persya ya utriang. Hala ka jingit. Da ka bakin mau. Baka kinhun ki para bangit. Kasya kaju kajingjinjar keleng ka pertay to kendit benrio banyang scam persya yau KHRIST LAMLER ko longgo pa ko kun samla ya kajingim kabapim lese kawan nau KHRIST LAMLER ya kajim perka jompi lese kawan nau KHRIST LAMLER Yaki ingasem jompi kapeniay dakabor jongu KHRIST LAMLER omde shu KHRIST kabashibun yepi ban penkoid no nabaro kataka jinglong bret yalade shaki jajongu jisu tidia kashadem kela kabamod na kabapinkoid pinsubaya lade na baro kita ki jinglong jongu KHRIST LAMLER na kajingim ka jompi kane kalong ka jingkot jongka ayam yaro yautray ha ka kitabu proverb power ha ka kitabu power kaba
pra kadlai kajingting buram ya utrai kalong benisi ya kabasinio ong jambaro kajingting buram ya utrai kalong benisi ya kabasinio ong baro ong jam laisin But yai bateng ya kajing sarong bat kajing keret ya kajing runar bat kajing keren nangang ngayisi kajing tim buram ya utrai kalong kajing kod yangi banyisi ya kabasiniyo lada piong pilong kristad nangda pidang le shile ya kapop pimde kristan namar Pimshim lating buram ya utrai. Lada pimshim lating buram ya utrai. Pinang le shile ya kipop. Pimde ki jongu KHRIST. Pimde ki jongu KHRIST. Lada pimde ki jongu KHRIST. Kadba pidang le shile ya kapop. Pide ki jongu pat. Jubab. Pide ki kon jong no pat. Menjur. Pirai mapi. Pikwa balongo KHRIST LAMLER. Te bale pat piong pilong kristan. Hana piong pidon gajing tim burom ya ubele. Henry bale pimisi ya kapop. Kahok kamet jumpi kamde kahok jumpi. Ya roya utrai. Ya roh ya utrai. Haleluya. Haleluya. Ko himen ko para. Ha ka kitaw power. Arpo Henryo kadwe kaong. Kumukso ubalay pa shala kapre. Kumukso ubalay pa shala kapri ulang ubryo ubayay krenbit buon ki kristan kilong kumukso balay pa shala kapri denyum de buon ki kristan hagane ka JUK ka baminda kilong ki babam hala ka jong kapri pipri minda kasgi lasai pi bambiang kajo pilait pri yakabab jambi sasandu plapop lasai pilait pai biang sakapri jambi deni omde kata kamot ngimde syu kristan ngilong ayu ukso map yang nga kerentang ya kabadon ha kakti no balay. Ngilong ayu ngidon ke jinglong ayu pisay dio ye kukso kile kumno kipri nang da ki bambiang kakti no balay kaong tangukso kilait pai syakap syala kapri buon ki kristan kilong gibabam pri la jong. Omit. Prish laka pri, bam laka bam. Denyam de. Kat nongod kiba syanghang ni kilong gibabam pri.
nang dang yong ilong krustan. No. Nagadagadaw, nadumin siwang alaong, kane kalongga por jangga jingjid. Ublay ulas tang ban kinday, diya ka west. Ublay ulas tang ban kinday, bon gi kristan, nagadagadaw, ka kristan kalakalon, shikalon, ha ka rifareng. Minda, yaki sendu plapa, baro, kaladabda ka pumbom. Bad Kim Shaya ki father haka west ban kren siya panga jingala kabamod. Kim Shaya ki father ban kren siya panga pop. Namar kiyong ngimdon kampop. Kiyong ublay ulong ubayisane. Te bale pi kren siya panga pop. Nangda kilait pa biyang shala ka pre. Im kum kibriyo, jinglong pat kumukso, kane kalongga jingikay, nakakitabo power, nagabinda jongi. Yaro yaw try? Hallelujah. Ujisu, shuaba unkiu shabaning, haka gospel jong Lucas, kabar po saupo hinyo, but saupo kinday, ulaong, saupo hinyo ulaong kumne, ba, haka kerteng jongo, deben yalap, yaka jingala kabamut, bat ka jimapop, yaki jait ben ribaro, stang na Jerusalem. Jesus shuawan kiyo shabaning, ulabataya ki apostol, ban hikaya ki beriyo, ban yalap syapanga jingala kabamut, stang na Jerusalem. Minda ka perte kahang, wad num kren syapang jingala kabamut. Wad num kren syapang pop, ka medja nga, ka hogja nga. Wad num kren syapang conversion. Canada kalaong. Wad num wanra conversion therapy kilaong. Jingala kabamot, jimpenyasuk ya ubale, kalongga conversion therapy jongi kristan. Soto, kane kalongga therapy jongga mensiam. Henry, kiri parengion, wadnum de bandon kane ka, jimpen koi therapy kumne. Pisngohuan, lese, ni dondru, hapadeng jongi. Bams no koridor yakane ka jingkot ka jangu jiso kaktino bale kaong haka gospel jangu Lucas kathenyo arpo kendai laipo kumne kanlong kumba kalalong haka por jangu Lord kila berngia haka bam kadi katin bat kila tung bat kila te haka sni baulot ulamina sodom kading bat kendok kila hap kumuslap nabening bat kila penyap yaki baropar kumne kansalong haka tagas ni habayan penbau yauko no beriu. Ngap. Uji suhi ulaong. Yabdam, yabernia, yadi, yatit, yalekamen. Batpiyang, kamedjanga, kahodjanga. Biru-biruay, kikon samla biruay. Kamedjanga, kahodjanga, ngalay nanganle kadbamon. Kilonggo pa kiyong kamedjanga, kahodjanga, ngantre, ngandi, nganbuay, nganlemon. Kakami, kalonggo mi kiyong kamedjanga, kahodjanga, nganpunkun, nganpinhapkun, nganle kadbamon. Kikun kinde kiyong nganle kamen, nganle snauba, nganpunkun, henry, nganpinhapkun, namar, nganyada, yakaburom jonga. Kane kade ka JUK jongo. KHRIST LAMLER. Lada pidangle kum kino ki kam kumne snabutu shay kadar
piajan badu KHRIST LAMLER. Hato kamedyo nga kahogyo nga. Kato kamedyo nga kahogyo nga. Piong mapi. Hato pilawan le kadbamon haka medyo pi. Piong mapi. Siti beningong Jong Paulus baku syakorin kabalai kaong kumne lai katkendai arpo. Katkendai arpo. Siti beningong Korinth lai katkendai arpo. Naba ka jing star Jong perte kalong ka jimbij tasam hauble. Naba ka jing star Jong perte kalong ka jimbi tasam hauble ka jing do kaong ukem ya kibastad ha kabuisyandi jongki sa kawepad utrayo tip katno kilong gibasuda ki jimpar ka jonggi bastad katno basuda ya ki jimpar ka jonggi bastad ya ki bastard Jong perte ya ki nongsen shar bastard Jong perte kitau ya kahain Henry utrayo tip hadu katno ki basuda ya ki jing star jonggi haba kitawain kimtip patte ngirung impatip ya ki jingle tamasha jongi kilong ki jimbi jibasuda ya ki jingle kaman jongi kan kerlalong ka jing sausi namar ngimbat snawoto ya ka jimpar kha to ble yaro yaw try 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 ha ka shiti Baning kong jongo korin de kinriu kat kendai arpo kaktinu ble kaong kumne. Pide ban tip baka medjombi kalonga temple jongo mensiam bakoid. Ubadon hapo jombi umensiam yauba pilayo pidiyang nau ble. Pimlong traisyo yalade. Haba ka perte kaong, kamed jonga, kahot jonga, kaktino ble kaong. Pimde traisyo yalade. Kamed jombi, kamde shu jombi. Kaperte kaong, kamed jombi, kade ka jonga, kahog jonga. Henry kaktino ble kaong. Piki bakit yakane ka kindaw, kiw kindaw. Pimdon hokeye, light no, ya ka hog, ka jingkoy, ka bot, ka buram, ka wana uble. Yaro yaw try. Yaro yaw try. Yaro yaw try. Hallelujah. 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 Kakatino ble kayay bateng, arpo, latidyapi. Bada ka dor ka barem. Kam medjombi kam day. Re France. Re Germany. Ki angkum no. Re shispa percentage kristan minchua. Minda kata ka re kam don jing sukshu. Namar ki jingle jongi pad. Klempin hun satya ya uble. Ki jingarai jongi. Ya ki ain jongi. Kim Shimla, kam Shimla pinhun satya ya uble. Kile shile, kawe hadin, kawe pat ki kamauria. Bapinsau si sat ya uble. Minda, kitid ya ka shadem. Kihaban yam, halor ka pop. Kabakilale, kawe hadin, kawe pat. Kohimen ko para. Ngidon kamban pai sya uble ha ka jingim ka jongi. Ngidon kamban pentimai ya ka jingim jongi. Lada manga ban mapi ngiim ha ka ne ka dor. Ngin salang kikon bala sya penrem da ka jimbishar
kaddu jongu belay. Nginom lai naka jimbishar kaddu jongu belay. Leviticus katkindai arpo pra ka ongkum ni. Pimdeben tar yala kaddo habayap mano ne bansamdak haladay nga longutray Henry minda buon ki konjongi kitar yala kamet ki draw ha kamet ki pinding dia kamet but ki ayla dia ukris LAMLER bansen sharia kamet jongi but ter shushu kakatinu bele kaong hangi lemba sam shispalai shispa lai totip utray ulong ubelay mawu ulat tao yangi tengilong ki jongu ngilong ki brio jongu kilambarot ba usharai ngimdon hok banong kamet jonga kajingim jonga kajingrai jonga ngan lemanga ngan nimanga kadamon kata ka bor come down shu badngi kata ka bor come down shu badngi kata ka jingrai come down shu badngi ngimdon shu kum kita ki bor ngidon go bor batrik kam jongo balay na kata ka daw ngide ban kongu yaw jisu na kata ka daw ngide ban yid yaw jisu na kata ka daw ngide ban kala kabamod yaro yaw try ko himmen ko para ngide ban sauto shisin ki journalist yaki nongdo kubor kila kiliya upa bakut pa Francis siapanga jimpin hapkon badula ongkom ne yakita ki brio is it right to kill a human person to solve a problem ula kiliya kinong to kubor kibawan kili hato kabalang kasya ban pin hapkon badula kili hato kalong kabade ban peniap uway ubrio ban pelai Lord yalade naka jinge jombi hato kalonga bade ban penyap uway ubriyo ban lai Lord naka jinge jombi ong mapi hato bin lai Lord naka jinge lano ru shisin pipenyap ya uway ubriyo hapo kapo jombi banlay Lord naka jinge kabashipor jombi baroshi jingim jombi pinsayim haka jing sausi jonga tat hado bapin kala kabamot naka daga jingle te haba ka reference ka ong ka medjongi ka hog jongi kilabakala Satu niyam. Bad upabakod ula benrab. Freedom grows with love of Christ. Kajinglay Lord kanroy hapo jongi da kajingit. Kumno pilaban pinroy jinglay Lord. Kumno pilaban pinhe pinsan ya kajinglay Lord. Da kumno da kajingit. Kajingid ka ba kumno? Jingid u Chris. Jingid u Chris. Kalam ka jingid u Chris. Kalam ka jingid burom ya u Chris. Kalam ka jingdim burom ya u bale. Pimla balong ke balay Lord. Kaparte kahela na kabindayo jinglay Lord. Ublay wang kumno kajinglay Lord, kabashisha, kawan, na kajingid, hau Chris. Ong jambaro,
Kajinglay Lloyd Bashisha. Kawan na kajingid. Kajingid Jong KHRIST. So to, minta pi ong mapi. Hato pi lom balay Lloyd. Hato pi don jingid hau KHRIST. Upaulas bakuin haka shiti jongo sharom ulaong. Mano balaban penkalad yang nakajingido KHRIST. Day nakataka daw Paulas bakudo ang kumne. Mano balaban penkalad yang nakajingido KHRIST. Namar ulalong ubalay Lord hapo. Bada haba udon kajingido KHRIST wong yanong anting. Kawai lam, kajing salebeng, kajing lanot, kajing kurdo, jimpenya brio, nganom ting, namar, ngalong ubalay Lord lupa. Kung no, ko Kristan bayid, ngilaban long gibalay Lord. Ong, kung no ngilaban long gibalay Lord, tang da kajingido KHRIST. Tang lempa kajingido KHRIST. Ngilaban long kibalay Lloyd. Yaro yaw try. Yaro yaw try. Hato pilong balay Lloyd. Hato pilong balay Lloyd. Hato pidon jingido KHRIST hapo jampi. Manlaki problem. Kabab yakendo hakajingim jampi. Kalong namar ba? Pimba don jingido KHRIST. Man lagi problem. Ban lagi jinge. Kabapidon hakajingim shime jampi. Man lagi jinge. Kabapidon hakinga sem jampi. Kalong namar ba? Pimba don jingido KHRIST. Pimba don ayo. Jingido KHRIST. Lada pistang ban sautu jingid. Lada pistang ban yoma jingid. Pelong ke balay Lloyd. Minta don bun ki beriu. Lese don napeng jompi ru ke bawan minta kasni. Ban duai. Bangan lay Lloyd. Lese pinwan ong yang Father duai. Ngadon kane ka jinge haying. Ngan kali api. Hato pidon jingido KHRIST. Lada pinjinda ladon jingido KHRIST. Pinum don kane ka jinge haki inga sem jampi. Lada pidon kane ka jingido KHRIST. Pinum don kane ka kinram haki inga sem jampi. Lada pidon ka jingido KHRIST. Pinum ngop hakane ka jimblin basiniyo. Day na marba. Pim don jingido KHRIST. Pilangop shingop hakum kane ka pop. Haga shiti jongo Paulas bakuy siya ki Roman ulaong haga linnam baningkong kadhenyo terter kiberiyo jong kane kaperte kilayino yawunong tao ban kilastang ban mane yakijing tao baro kaperte minda kimane yano baro kaparte kimane yano minda kimane kaspa kimane yakabor kikwa ban yaine hakabor sensyar kimane ukris LAMLER kikwa jingkamen shipor arpor kimane ukris LAMLER bade namar kane ka daw ko himmen ko para ngidang im hakane ka JUK kabamatam tangkindiat ngod kin light em nga ong biang tangkindiat ngod kin light em tangkindiat ngod kin light em tanggiba yidya ukris tanggiba kongo ya ukris tanggiba pediang ya ka gospel tanggiba kela ka bamot tanggiba pai sya utray kin light em baro kimutlop kin kolon ladamapi badmanga ngilong ki bamutlop kin mau kala jande
kapor jongga jingkalon. Om de jingkalon malumala. Om de jingkalon malumala. Henry jingkalon bashir ke. Hangda, kaya kaban sajia? Jingkriyat biniyat. Ha kata ke jingkalon bashir ke. Kaya kaban sajia? Jingkriyat biniyat. Kinyadait markelian. Kata kasngi kaap yangi. Haka aker kasngi. Haka aker kasngi. Unwan utray. Ublay jang ka jingsuk. Unom penim jangi. Haka burom. Badun paid. Yaki beriyo baro jang ka perte. Yaki bayab. Bad ki bayim. Badun payeng yaki baro hakama jongo nang daun bishar iway pa iway katkum ga jingle jingkam jongki hangda donar liang kaliang kadiang kamon pirai mapi lada piyim kumne kaddu kadwai piniang hakeliang ayu. Kapri lagi kemacampi. Duwai hakamen siyam jampi. Panbornaw Jisu. Bapindup im katkum gamon jango balay. Bapindup im lay Lloyd. Bapindup idiaw try. Piki basyong hangne, bas ngutu, ngadang im hakapop, maresya kasendup lapop. Pinkuid yalade mindakasni, pimdib, lasyay pin imne em, lasyay pidonne em hakaperte, kadbanang im, pindon kam yaka jingkod jangu Jisu, ban kala kabamod, nagabinda jang ikikon Catholic, sendup lapop, kalong kajaka, bangin yasuk badu Jisu. Kenapa ngin light na ka jimbi sharp pinrem. Amin.